adin bun snem ba ngilaya bu jeng terwasa sarkar lomba MLA ti hakane ka kanti MLA jeng iri la simkhia ya tadi pada kakam layak bet layak close khaman layak stand ti ngilaya on sedang ya kene jeng sina ya kene yo mai jungi mangila kemen ni kalong jeng kemen si sai ni sikadai resno ba ko hi amar ba ngila don kam da kayo ko babha nengkom baar ngila don kam da kayo ko baskem kani kayo ko ba kebala penprano nomor ka jingte jong ka kelas lem kam slam te kala don kam ban snahi da kayo thumai ti ta ngi ai ko blay yo sarkar nengkom ngi ai ko blay ya ka ya i MLA jong i bala tristom nam ta kani but ngai ko blay ru ya ki board jong sarkar ki department welfare bede giba la tre stomba in kashnong kan yo no da yo thmai mat ka babha ba baskem ba ba he kata de badeng kom ka ba ar akabede ba ka kam ka jingtrai jong ni ka yo dan nakaliang jong municipal ru nakaliang kashnong ngia budin hibat ka municipal jan man la ka por ban to make sure then parang mo to make sure ba kani kayo kan kloy kan kom jing tray kat kum ka ba ngiyo i mentahi inspection gidang sudah wan hay kini gisni nakaliang jong ako mo basno kay ka bang i kalong ba ngikmen ya ka jing tray jong i contractor jong kayo amar ba nangkong i ka kam ka state kabaar gino ki jing ajumut nakaliang ka jong i kasinong rum ipediang but ijo consult berbor pangi harkat ke jing don lang ki engineer sa municipal ti ka bede ba ka jing sna jong ni kayo te nakaliang ka don barsong hi ni idap ka jingmen ba ki kam baro kiliang kilong ki bayad bet kat kom ka jing through ka ba ka target ka ba ngilabo but pindapet mentaru ka pindalit jong na di pini iba ka kam kala ya step ba de se ka target ka bagi di ibade ban achieve kalong well within the specified period ka ba ngilai bo nakaliang jong dor barsnong hi ngile ka bala hi ban accommodate betik ngkong shwa ye itu ki bala don pa hang to kiba lesing nang shift ki mata to temperature ki bang nang sta mata ka to ka priority shwa ka first phase ka priority na ka banta itu ki nongsong yogi bodon mata ka second priority kan ka jointly ka decision ka banwan na kaliang sarkar MLA ba jong kasno ka bangin sa decide habede barki allotment jaki dukan in the future habede begini ka idong songyo ke pemerintah po kana kayo lang ka ya mentahi kidan jan sa kalais pangot kiba songyo hang to kiba di kimar ba per kiba ngi ong ka ki wet items mo kido kijur nang ta ki kiwi ki ja items kiba don to ti ki dry items ki don a few items to ti ka priority jongi hi menta kum ka market committee ka priority jongi hi mata kalau man pendap choy kini ka ground floor bangin yo one shift ya kini ki aspa tam jan lai spa kini ki gamko apa na specific numbers kiba ngiladap kiba don lupa ngin shift ki yang tu dan ngiladap ya tu ke ground floor then subsequently inside pendap kini ki floor ki basane ya mentahi ka priority ka lompan shift na shwaya kini ki ban pendap kam kloy ban ka kam kala ya steady ban pendap kam kloy ban shift ya kini ki present stallholders ki ba don to yo andala dep kini ka yo ba thamai yano ban mano belum qualify ban yo ye ki dukan hang to ko yo kumbaga ong ipi number 1 ka priority ka dai shwa bangin alot ye gini ki stall ye gitu ki baladi lupa la don lupa to that is number 1 number 2 ka committee kan sa show ka bakan thup lang ye ki rambasno
kabakan top ya ki ya MLA kabakan top ya ki ya brio na po sarkar kabamot nakaliang jong ka district administration nakaliang jong ka municipal board Shillong municipal board ngin sa Shillong but ngin sa emerging board ngin sa thir pa yano but kumno ngin sa alot eki stalls ke badaya to po dukan netang kawai ngalaban ong epi hang ne ba ka priority hi kandai nam taki no shoshnong jong ka shnong lam kha priority kandai ka namar balai haman na ki shnong kila don lupa te ki yo kila don lupa ki yo kamal ki kila don lupa te ki yo no shu ka yo municipal mo te kalam kra ka yo ban mi halam kra te ka priority kandai nam taki bri do ki no shoshnong to ka shnong lam kha namar ladan akani ka percaya to kam humne lada ka priority ngem ai ki brio na jong in ai no ki brio na bar te kan dan jubun to yu bengin establish kini bro mo so priority hi kan dai nam taki no shok jong hi jong shok nam kra but of course ki categories tu in se kran ke namar ba kin don hi ki categories ngin habi ban perkhat lang nam ta ki ru tamang ong epi hang ni 1 point ke bangala ban tikna bang ong epi hang ni kumurang basno kalau ba ka priority hi kendai na taki pai ba no sosno am kra pi ka biri ba kitu ki barjala ki bala shong dukan hang to kuma pi bom pi jikli la bon snap kuma galo kreni pi mane ngong ya kitu ki stalls ki bala ngila bala don lupa te ki bala ya kini ki stalls kalau ki bala don lupa ne mo matakan ke temporary stalls ki bala don hang to ru ngin shift ya kitu ru kendai ya kitu ki bala don lupa hang to so ya kita ki bala don lupa hang tu ngimle ye gitu kita kinne be kum tu so ki kan don gono no jingtien lada ki ni ki khasi ki de na bar shnong ru ki de ki bala don lupa hang tu bala alot lupa ye ki bala shong dukan hang tu ki ni hang tu kini ki bar jilla ki bala don dukan lupa hang tu mata dala ada bane ki yo thumai dala chef ki se te building thumai ru kita kinne be hande ye ki dukan ke bathumai ban ki dukan ke bathumai ban kan dai bitik na tang na priority kan dai bitik na ta kinong sokshong lam kra number babun kinong sokshong hang ne ki ba don kami ki kam ki jam number 1 number 2 ki bala ban dai ki business prepare ba pli ki hap shong wai si ki we ki dukan ki ba la se ga bai wai karen te ki priority ngena ki no sokshong to lada le se awan ke jingkili ba dari ki don ki bor ki politician ki ko aban ki politician na bar jo constituency ki ko aban penibor khabe dei bat ka snow bat kini ki allotment ji stone hang to ngatangan ni to hok epi ngin yang da snow man persyai kata nginom sya ki politician nga what skui nginom sya ki politician na bar ba kin man interfere ba kini pi ko aban ban ai kami ki bre jo pi seng ka te ka yo hapo constituency jo pi ai kami ki sto bat ka kani ka yo man dei thik na ko ta ki bre no snow jo snow man kra hawe dei ba di ki ka ba MLA ko mo ifi don apo ka committee MLA has their own power be it ana dei mono MLA ro MLA ki don na jong ka ngi respect ki kita don na jong ka se ya ka tangin buron